Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ki ardli ki kinhon seng na West Khasi Hills ki bakintop Yaka Federation of Khasi Jaintia and Garo people but kahanyo trap Youth Council West Khasi Hills kila penpau yaka jing sngokya ka bajur halor ko hukum ban pen coach nong hakasngi ublay halor ka teka phang hakasngi palay jong ka tayo ka FKJGP West Khasi Hills but kumjuru ka HYC kila laj ban yekendo yo Deputy Commissioner ban penpau yaka jing persya ka bajur halor ka teka hukum Kinongkit kam ke FKJGP kilaong, bakani kam day ka sin ka baningkong ka baka sorkar, kala thombor yaki kristan, da kini ki jait rukam. Namar kam mensyua ka sorkar ka mud ban penbena ya ka arfu santrik unopra kum ka digital day. Ban minta kala sedang ban penbet syua daki program, ban ladang impersya, Henry ban syungait kelut. Kat baka ong kan sapoi kapor bakan sa ong baka sngi ublay ka sngi bangin haban penlong school badru banlong office kinongkit kam ke HYC pat kila ong bahaka jinya kendo badu Deputy Commissioner na kalyang jong ula ong baka ni ka kam jong ka sarkar India kumta kat ka jing ptha habban bud Henry kampen bor yano la kilong na kishnong na kipat ba ni wat yakinong tray sarkar ru Kumta ke HYC kala kintui ki pat ba menta namar ba kahap hagas ngi ublay amday ban penpau ya ka buram jang ka bharat Henry ngin penpau ya ka buram jang ublay Tana kaliang jungi kum ka FKJGP West Khasi Hills menta kasngi ka jungi to ka order ba lingba Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ba kasngi ka ublay ba kami ka to ka order ban hab ban pres salwa baro ki no pres sarkar Nagaliang ka jongi ngi penpau ka jing persya ka bajur bat milayo ru ya ka ban de submit ya ka jing tho ba kerpat de UDC ba udai ban le hakawai pakasni de UDC de ukuran da wa syai bo nga su pendap ka program ka kum ka order ka pak nang na sentral temla le AA namar ba ma i dang dei ki baterai kam putar yang ba mlak ban penkawa te suang ba isu pak kum ke order dari unam penbor pada kinong tray laki mon ne kata kim sotuhi dan nak kaliang jongi kum ka FKJP ngi penpau ka jing persyak ban ngi penram ya kana ka jing lek jong ka sarkar ka dei sibenta le se ka jing sedang ban yu roj ya ka hok jong ki kristan hapo jong ka distrik bat hapo jong ka jela amar nyu i la da ngin penmi order ha ka sngi ba kira khe maki ya ka benta ban puja hato kisi kumno namar ba mangi kum ki kristan ki fer kum ka culture khasi palasai ka singi ka badai sitarik ka dai ka singi ka bakarpang na ka banta ki jinya sang idon ki ba pen krek halaki jong ki balang te kumta wat kinong tre sarkar ru nasel ba ki bun ba ki kristan den re kan kalong ka harassment ban penbor ba kumno ban penlong ya ta ka program hagasngi ke jong play te nagaliang jongi ka sangi ni kerpat e kinong tre sarkar ba kimdei ban lek ban isim benta aga jing pen khoj ya ka wa non ba ya ka yau nong stony bat khamtam ki paj ba nong song nong jong ka West Khasi Hills bangin pen pau ba ka jing teli bangin persyak jur ya ka ne ka jing lek jong ka sarkar pedang lengba ka jing tha au Deputy Commissioner ba kumno ban penlong ya ka ne ka program ban pen khoj Haswa banwan kita kasih kajong umat makan mensyua ladangi pai haga kapor kajong umju isi ya kiken hunya ma fer mereka nega sarkar kajong modi menta sarkar BJP bat kanega sarkar MDA ka ba senrop lang kalong ka ka ba nalor ka ya kublai bat napo pada kadung da katari bakumno ban penjak klub ya kariti ka dustur bat ya ka jinglong jingim jong kipat rumit kristan hakalang kabri unyo trap bat hakajalahi berokoi tana kaliang jongi ke HYC West Khasi District harin kajing ud jogi pai ba yang West Khasi District hantam kajing so persya ya kajing pen kuchnong kajong bala ai order deng bau DC ka ba leng ba ka Swachha Hai Seva Garbage Free India kabelong ka sitrik risau arja apply hasni play te ngimlai hibanen baka West Khasi Hills District kamdai ka jela jong ki Hindu
kamdai ke jela jong ki RS ndai ke jela Kristen kumta ni sngotu ya kata ke jing so persya jing pai ba jong West Kasih district ban pun kuch nong ha ni kasih ke balong kasih play ha ni si play ban di nak liang jing ka sang mari so tu om tang gi pai ba jong West Kasih district ndai buat kinong trai kam sarkar ru kide kinong trai jong ki balang di fair balang Kristen kasih play ke si ba pen kentang ni Kristen kumta ni sngodai ban ai ke city ban so persya halo kani ban nakaliang jung DC hadin bangi laikren bangi nakaliang jing sang ikerpat ban persangin dari ni benta lo de presai hangi wang bakani kadai deng baga sarkar India kepala wanra ni ke benta kepala pha ni benta ngima ban lai ba kadai ka central subject om ka state subject kumta nakaliang jung DC wang ba unsa budin ya kan unsa oi ula apa ya ki city nam ta kani ban le ya kani rewat kataru uklam penbor namar kadeka rukom ke departemen kamtam hapan ngap i bor halot rewat kataru nagliang judisi lo kan sai bakamdon ke jing penbor la kadeki no tre sarkar ani ba la kimi ni kimi ha kadeka sngi namar kadeka sngi ublai judisi rusung thu bai kani betah kum namar mau uru de Kristen tin nagliang jungi kasang ngi sngodai ban kerpat lang ya ki pajba ba wada kadai ka benta jong sarkar ringim dai ban esno ti kan ni namar ba kadai ka benta jong iku Kristen ban so persya ya kan ta kum kada ru ba amdai ru bangin long nyang ku ngu kat ba ka ong ka sarkar India ban le kum ta ngin le kum ta namar ba ni so thu ba ka sarkar India ka ba la ya ong baro kum ta sarkar Bharat ka ya le hi kat bala ban nyon yang i Kristen te kum ki pajba Kristen ngin ya le persya ya kan ngin so persya bat ngin me tre lang ya kan ke ai bodisi pula penmi khamtam gi snong apo jago West Kasih district inget ba ngin ai jeng tre lang nang ba ka burom jong blekan pau om ka burom jong ka sarkar Bharat kan ba